Kene kadai kubor ke bas ngosi bat ke ba isir ke bala sapriang state ha kiran san social media ha kine kisngi ke ba menta. Kabaya dei bat we kulung u ba kerteng u jawab Abu Nazar. Don ki ba ong ba une kulung u don khat prabanai. Bat don ki ba ong ba une kulung u la don shisnem shipau benai u badai na Gaza. Tela da pikwa ban tip kambenia sesengap ya kene ke video hadu bandakut. Bat wat kleru ban share, like bat subscribe kum ju ya kene ke channel. Ka jingkeno na kalong ying jong ne kulung. Ka long ying jong u jawat kala keno baki spa Israel kala kurup ya u jawat harang ka kupa jong u ubak tengu Usma Abu Nazar hajan ka kam Al Magazi ka kemi u jawat ka Al Shafi kala keno baki spa kala leben bat torshor ya kun jong ka hakmat u kupa kanang ban penbor ya u kupa ban plai ki jingtip la keno baki spa kala thang daki duma secret haki kijat jong u bat penpe ya kado jong u daki tiar ki ban nep kum uprek ka jing pensai na ki doktor hadin ba kila pelaj u jawat lengba ka Red Cross hadin kumba shpau genta ki doktor ka Al Qasa Metres Hospital kila bishar ya u ki doktor kila pensai ba ki dak ki badon hakamet ka jong u kilong ki ba yadei dur bat ka jing thang secret bat ka jing syadung da ki tiar ki banep ka jing penpai kitin na ki spai Israel IDF ki bor spai Israel IDF kila kentaj lut ya kine ki jing keno ki ong ba kine ki dei tangki fake news la ne ki kubor lamler ka IDF kala yathu ba kupau jawat ula approach ki sipai ha ka yelo lan bat ula pendon kam yela ukun kum uhuman sil ban yada yala dem ki sipai kala siat bat maham warning shot bat ki ong ba kitu ki jing masau jong uklung kila bandei na ki dikot misail ne kuli ki balai dei ha u na ka ta ka jing siat ka jing sngeu jong ka perthei ka UN spokesperson u Stefan unong keren ka United Nation ula ong bakane ka khubor kalong ka bashir kei bat ka badei ban penlong ya kijing tokit ka babnia ka jinglong jingman jong une khulung menta la yathu bahadin ba ulawan pai u jawat udang pangjur u kisho bat u yaman kapor namar ka jing shapting kane ka jingja kala penbitar jur ya ki kenhun ya dahok long briu kum ka human right groups habaro ka wi ka pertei kiba dei bandawa bandon ke jing tokit ka bakhambnia na ki kenun sabar kumka independent investigation kublai sibun ya pi barok ke bapet ya kena video ngin sia kendupat next video.